Kikhubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabenta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabenta ka jingpuli ka jingsiyo ka baret but hila ban lagu ban puli da ka education loan. Hila ruban syukola hu number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu license, riu kandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikil kuit ha benar kam daka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan. Ka Deputy Commissioner jong ke East Khasi Hills District ka Kong Rosette Mary Kurba ringkat ke jinge trelang bat ketenat pulit hak apun retrik naitung arja apulai kala lom yi gerang ba snong ki bahasor ban nak hapsor banyathir yatai kumnu bante alakam ye ki kam snio hakisnong githau ka jingken rei jong ginong di bat kinong di drugs bat ban penne yak shong suk shong san hakisnong githau hak jing kran bigilat patai kubuat ka Kong Rosette Mary Kurba ringkat ke jing senran lang jong Superintendent of Police ka East Khasi Hills uba Sylvester nong tengayar ba Superintendent of Police City uba Vivek CM kalai thu ba kini jing alang kalong kepiton kam namar lingba ke jing etre lang jong girang ba snong ando bla bante alakam ya jing snio hakisnong githau bat banwan ra ru ya jing shong suk shong san haki imlang ka salang nakaliang jo General Secretary ka sunjo ke kli nong sensasnong ka beri hunyo trap uba RL bla ulai thu ba kini gijing eta yathir kalong ka basiso bat kirang ba snong kilayo shibun gijing mentoy kajing kajongi ya ki rang ba snong bekentup ya ke urban area but semi urban area kalong namar ba kidan kat tu kat ni ki kam ki bang ya kendo na kapor hakabe de bet kalon order hakabe de bat ke imlang salang hakabe de bat ki jingja hapo ka district jongi pangi kwa ban don kata ka jingya trelang bat kishnong namar ni sgau thu ba lada nim dan kata ka jingya trelang long ke ke jingya su thu jing much ba te kan wan bat te ka jingya trelang ka kamla ban wan ra ta ka jing ba ka im lang sa lang ka jongi hoi kidan ki balong practical ki information ni ki suggestion bagi ai de kidan ru ki suggestion ki ba naka level jong district te kanumla ban ban carry out but ngila ban pentip ya ka shiki bor bahan kabani ko ya de ke law and order hi ka ba ngi discuss ka crime rate hapo ka district ni kum ki pokso kum kini ki jinglute mo bat ke jingyat jong kini ki drugs ki mo kita hi ki ba mental ka topik kababaro hi kia long concern nila discuss kan ni namba hakan di meeting mentang sini idan kemdan ni iba na po SMB namar kan ni ki hawkers ka subject jong ka Shillong Municipal Board but kadan ka bending committee ru ka ba lapik ya kata ti mentang kidang ya kata identification mo ya jaka hai ban relocate yaki dan hai ban bo yaki kumta kani kalong kumne barbor kan nginda penong kini kijat meeting kumbalong menendru kerja hapo ke Commissionerate Food Safety habangi penong kini ki meeting lada clear kabun ka translation kabun ka ka bampor ba tingi khatchwa ya ka we ka community dang tu bring sakhat sai ki wila ka kabam ka por ka translation kini ka jinga kendu jongi kalong na kapor ni saya kendu ber kini ki rang basnong ki skatisnong ber ki senjuk marba ni treka mati na kapor ban yo ekasuk kasanya rasnong kata kantan por social mar klem ye trelang ber ki ngimla ban yo taka shongsuk shongsai 6% po katau yo ni kran ye pliu jemur spang ki crime kung no ba ni request ki ya kini ki rang basnong ber koi ba la don kanono ki problem la ne kini ki crimes kebaja pok kasnong joki kita kilong ki balak loy ban petip yang ni lane saka nomor his pak kar kenapa nak link puli ru ngin poi hakapor bobiang ban le yakaba dan kam diktai ki jing kran ngim ne general but ni request ro iki ban la don community ki NDPS case la don ki sisa lane ki jing yo
ki rang ba snong la ne ki priu na ki snong ki dei ban ai jing rap ni ban long bal kloi ban ai kum ki witness tada ngimyo ki witness babiang mut ka ke singi kanam stand dai ki point but kabari ba ni kren ki berkhoi ba nomor ba kum ka shlong ni dei bun ki tourist ki bawa nabar but bun ki place po soraj po molonong ba shwe ndala 15 dei bun ki basa kut shlong den bun ki ni ki khna samla ki tourist ki pek lang sarong ya ka sar shlong di ni request ki berkhoi ba ban kren ki shnong ki thau ba ki dei ban maintain ya ka suka sai dei ban mi kanono ka criminal ba yu ni ki khna ki tourist ki bawa nabar but la don maki dei ki long ki respondents la ne ki long ki ban kong ban poi ka jaka but seperti bro ki pulit but la dam pat poi ki pulit ki ne ki rabashnong ki sketrishnong ki de ban tela kam but ban pentanda penjajai la kam tam je ki no ki communal ke ba pen ki ne ki local jangi but ki khna ki bawa nabar kita di ki point ki mi kran mene mne bat ki rabashnong ro ni la yo jingkran ro spang ke jingdon kam jong ki CCTV hapo ka shnong ka thau jong ki la da don ka CCTV ka yarap sibuni la da don kana ni ki jingjer de lor kini ka point ro ni la request ki pat ngatrai ki la pediang ni ban bo de ka CCTV hapo ka local ti jong ki ni sutu biji kana ka klan kala khabi jili wa be de ka satu na kalian ka jili ban ka request nan pada gram asnong la da ki ba ki gram asnong la da yino ki ayuwa don kam so ban yo ka police protection ban dik di ban ya kata bentar ni la ikran ka ba concern badan ba ki shnong ki tahu ki kamdam na ka dorbar hi kin le ka verification na ka post ka pon ni la ban ya kata ban ni ba da don hi ka verification ron ki brio kamdam di brio no bon na bar te ka irap sibon ni ngala patai ki ru kamta kam dei hi ta verification menta kam dei hi tang ka district ne ya ka jilla hi ni don ka database what dari kan gunu ka thanat ka ba hapo ni ka district ni la ban verify yo nu brio badan boban na kanu ka state ne ka jilla but ngila ban verify ka criminal research chung te kan yarap sibon ka district special branch ni ka verification ya bro ki benta chung passport ka benta chung ka yo kam yo jam nang ta ki NOCs ki ba don kam ki ban plate ki guest house ki homestays te kan ka verification process kala ayat di don kam ru ki tenants ban don ka verification kan yarap sibon matte la kam jings ni pi ka jingya kendu bikiran basnong kam dei hitang sisen lanu kani ka jingya trai lele min yang skim shaling ye don lang bikiran basnong klem ka jing trai jong ka jing kershan bikiran basnong ka je trai lang bikiran basnong nu posi sei nong ngim trai in isolation ya trai lang ba community ni trai namta ka ya kem lang salang te habi trai lang bikiran basnong ba kani kadi tang ba ya wara paro ha bikiran basnong re man kas ni trai bikiran basnong bat ki nong shnong hi te kani kalong suan ba lese ki wei rang ramashnong ru kin tip kin yo ideas na ki wi ramashnong ru ye pliu jumut lang te ha ki bon ki samba jum perkhat ki la am ki ningi na kalyang jungi ru la penshai lor ki an bat kumnu mental le ki kam sniu kam smel ki kam shirkai shu bat ki la kham nang shu kam start shu kumnu ban kam tam he ga be dei ba ka drug trafficking te ngi la batai kumnu ban kan long ka jing trick kam kan long ranti ki la pen pau ki chinge ju ki ngi la pen pau ki ka daw ki daw bele ni habia ka ta kom ni bat kum ngi pen be ka ti ka asmo bla si so ba ni ga jelang tas ka jing mentoi ka long ko bu na ham ta gasni mar kham tam kum ki nong sang sha shnong ni ki rang ba shnong nimla ban shim ka anya ti nrei ngi ha ban yatre rangkat ban wan ra ya ka shong suk shong san ya ka jing ya bek jing ya jingti apo kishnong ki thau jongi kham tam ka long ka jing ban toi ka ba khraw man ta ka sngi ha ka be dei but u drops mar ki ba bun na ki nong tri kham shnong ki rang ba shnong ki salia ba ban long involve ha ki ni ki jat kap mar ka deru ka jing shisha ba teng hadin ba phimbat chu e kamru kala long ka kenja harassment pi hab ni his poko ti lada phili mi makana lada ka tis ka job ka don ka jing song hon ka man sim henry ka penno man sim pat lada empoi sei ti nakaliang jong KSP baru ar kila pensha ban penslur
ban ai men sim iki nong tri kam snong iki rang ba snong kumno phin la khnang ba ngin yo ya ka jing ya tri lang bat bangin job ya man ki kis hakikam ba khai bi an yo niu jing di pan bua ki snong ki jong ni ban rat deng khong snat ka wei ka long ba la da don hakano no snong hakano ka dong bang yo bat kun kini ba ngim dei batalasi daladi ngin phara ye ki ti jong tu bangi suba ban bo akan ro ngin ap hadun dawan ki police department but what iki pulet ru haswa bikin talasi u ni kum ka borsong ngi don ka hok bangin shek swai ki hadin kin talasi tu ti ha ju ko poru lomba ngi dei ban shimbe ye ko kopi ka report de ban yo kopi so hasnong ni romba snong ban long witness to khnang ba kana poi shokot long ka sakshi ka khlan de mar la dangim shim de jing tho la hadien system kin khot hajer ni ngim kan mau sung ni ong ayu tu sngi bat udeu ka por ayu ka sngi ayu handai la ngidam lang ye ki kot kisla kaba ka police partner ru kadan ka snong ru kadan ti ni sukai bat ni la ban rat deng khong ya ka tinga jai kam kaba ar pat kolong ba kaba kongsan na kaba wanra ya ka shong sok shong sai hapo ka snong ka thau hapo panong ba shlong ni kadai ladang ngimdan ka jing ya trelang ka jing ya sumthu chimot bat ka district administration ka police department bat ki dorbar shlong ki repair ngin nom la ban wan ra ye ka shong sok ka shong snga bat skawai ka point mentan long la mention ni SP jong ni long mentau snem ngidi isha ye ta ka jing jelle jong ka jing kiu jong kinong jong kai pertain khamtam na rithor bagi wan kiu spo ka ni ka jela ka jong ni bat ngi i ye kata khamtam ngi ki basong na mot ram sharom ngi i bhai kata mar hakisni sonde man shwa ki digisni ki baklo ya menta don sonde don monde sho kajing wan kiu jong ki niki tourist tikin ka tourism hi kala de ka way industry kawan ra ya ka roi ka par pat hakaju ko poru ka hapat nakaliang ka district administration naka police department ba hakiwan shenong ba shlong pat kan don ru ka jing singan ye ki bakin ya kin yang sharum shaneng bat hakaju ko poru long kan lon kadon ka jing mentoi ikinong song ki ba bu iki homestay iki jakabam ki dukan ki boper bat kalong ka jing ya snotho jing mot lang ka jing pli jing mot lang ba haba long bunta ba kanwan ru ka jing singan ya kitu ki buan na syabar ba daga jing trelang pat ki dor basnong pat don kono ka jing ja mar mla biang haga jing har bengi lecture nong wai ngi teng daladiru ngi mut lech koi ka dong ni pois koi ka dong ni bakala ti ba kandon ka jing ya yarap lang na kalong ki snong ki taw la da bakala ti la da bakla sangkin ba mpe ba ngitip ba kimri ki bri ka basni ka ba arpat kalong habangi pe ya ka jing roy jong ka jing tu ka jing them ka bala isir khai hapo yodo kini kiba klok pala kiba man gasni pin labai mentan shwa benrung ni hapo meeting iwai ni kirang basno dang itu ngai ong te mlek yo menta te banra mobile nong shopi yung ngalas ngum bi menta ngam don ni shu ngam tip shu ba baro don mobile la satu di ngata ka daw pi long kam tu kam thiem ru ka jur bha ti larang metre lang bat ka snong bat ka police department ka bu ka jing e ka bakra bat ngasa sultanat ru lomba naka liang jong ka government hi long kila ai i ka jing terwa shabaro ki dor bar snong lada phila don lupa ki CCTV ki snong jong pi
mar ya ka shlong khaino eka kumta ka smart city ti na ka liang CEO jong ka smart city shlong ula phone ru shanga ong ba karpat ya ki dorbar shnong baro bikin wan shakmat bikin ai ka application jong ki lamba CEO jong ka shlong municipal board ba nang bu khambon ki CCTV ha ki shnong ki thau ki jong phi lomba kan shong suk shong san ka shong shngan kham tam ha ka ya khien ba mentan ru ngadang bu biang ne kata ka jing turwa sha baro ki rang ba shnong ki badan hang ni hasor ba khapsor bawan meeting bangin sim ya kata ka kabuk ser